kubor baban kesngi awan lam shipi da unang ya lam ni naman katanga aji mut ya ki ko ki kun sama yang kari sasi jentia ko ki kun ki bala pule ki bala dangle na ku mulut nang aya ki jimut ke bakumne na aya ki jimut ke bakumne pe ngai ya thulpa ban aji mut ka jinga thulpa junga ka bang ya thu hapi menta openly hakane ka perthai khasi jentia bala ma pinduk te bardan nanongkan unsaran apukra nanta kabanga kerpat ye phi ki khun pule ki khun kin thei chenrang ba ki bala pule to wat long phi ki nong shun sa serta ya sorka to wat long phi kita ki breu ki ba isi sa ya ka sorkar serta banlang opposition parti sa hanre to sim kabu ya kini ki breu ki nang alam ki ni pila pule kita ki pas di A, ki MA, ki BSc, MSc, kita ki bagi khot kita ni ka khun jong ale minta ka pendap ke kelas ke bagi khot kita ka MCom, MBA, mereka kan yo kam. Re nganga kan tre ban nona ngam pun bang pisar kan ayo. Ban yo re ngam tre namar ma ngatit bangan penbang ke pisai ki pisar ban thungkam ka lompok ngam tre. Dan re ban ya thu ni ki hati neki MLA ro ngam tre na suam kat ka bau blai usa bakan yo kam ngin nyai duai ngin nyai penong duai ka khun sama ka deka MCom MBA ko we te ma kata nga ong ru ya phi ki khun sama phi don sekane konstitusi mawai une u warok MP jungi mentau don hentu hajan phi don sejuai ro une masnu halang har don phi don hne khasi ro te madu prestun don te wan long jingai kini kilong ki kemi kilong ki kapa kilong ki don ka bor kilong ka sorkar ka basin syar ini hawa pile lang ba ka jing jaumat kata kamut oh nda kilo snap ha ya pi ba pi don ha ka jing khan kam khan jam ha ka jing dok kin chna kin kilat kin ti hanon bu ya une hanon bu ya kane hanon le kamno ki kontak kini ki minister ki officer ki director ye kini kita lak ban thap hang to hang ne da ka ba penrit ye kini sinsar khlang ba phine yo kam khndiat khnsoi ba phinlai im hakan ka perthei jinjar ye jing bala manta ketika jing penrit ka ba phinsa long briu man briu phin yo kam yo jam kita kide ki jing kerpat yo ngai phi ki sama ki ba pule ngaru ngaman briu ngalong briu kumni kadai na ka bang snyorit bang ngam dia tahu persyak bat no bat kano nalong breu bas ngawit ba nama kata ngewer ya pi kun sama tolong ti bas ngawit to lek sekini bat ngan ya thu ya pi ka ar hajar at pupra kandang bat higan pipi ka sorkar hagani ke jawa phenom la dalile ba ngala ong ba bardan lele ba undayo khatsan mut kumbu ba hoping stulong do jongi uyo khatsan mut ya male kata kamu ngangan ai we bang ngana dong kanero kam dei ka bang sukren komik namar ngangan dei buat komik ngasukren komik reba un leyu bala dei itu bang ni sulang ba ngakren komik ba kade kata kabala da unjob namar ngatip unong yo kumta namar ngalanda batai ni menswa ki briu ki bas ngawit breu wong lada kilong ki bas ngawit yo ta bas ngawit an pen kraw hane ya to balas no kraw lupa mle kam no han tho su hak jing tho le kam no bawa kraw lupa te be mo to det me manang kraw to hane yo ta bas ngawit te em sapen kraw ngap kade kata te manata nga tentu ya ki bato pek perman ya kane ka khubor na le thu nadu hakini kisni badam nganong pek pin sa pek pi thrai kan ban job MP tok san hajar wa ban penjob phimot menen u doktor Ricky Egeson kon bam kwai hadwar bulai phimot ba uyo ka to ka sanwat nyo phue hajar phimot be we kan no potli kan no spatli ki barang kristan ka ba bulai ban yalap di ka khubor ka kitim ke jong bulai wat mangaro nge thu ya phi ha to ka por MP nga thep ya u doktor Ricky Egeson kon baro ko we ni don drubot ni theblut namar balai udah beriu jong bulai bat hanin kane ya doktor Ricky Egeson kon
ni kam no kemensim saya ubah doktor DRL nomai neru de teman besan ke balam periong chong ya ka khon jong u nongkong jong u hat kaspar WGB Marwin une u hat kaspar de teman besan deru tong wong thau jing wai bal thau nongkong wow le set ti pom deng ya ka man sim u ken ram reng deng ne mo china bo thau ke ni wa de no ma ta pisno lo ba ying jong ke jing I ka ying jong barok ke de ying ke ba welcome ya ke beduk ya ke pin chilian ku chilian kalau kuro ke banang men burong yung nong we ha ba wan hin bat ke da paria parai ke da ai ke sha ke dot bat u neu barok ru bri bos ngorit u bom ju kun tho yan no yan ru u bri ba dap de ke jing ngorit na ba tong khniat bo de bri ba dap do mun sim khoi bri ke na mar kata ngasgau bakan no kemensim hau ni tengah kesan yung ni Henry lada pi ong ba oh kata kesanlak nyo kue hajar dokter ki je singkon kanong ka ju yung dokter man bo ong saya pe ko kun jong ka jelai kasi tiba kim tip ya ke ke ban saja kim tip na do menta tu tip ya ke ke lupa nga dalele unong yo ya ke sab nang sekendau ke par nama kata tolong kipas nulit kat ke bapila hi kon samla lek sikinang mi khmat banja thu noi jing e ke bapilon ya trelang se ndai ba shukilo kti me ya kan theu pa ini kamut wen no lek de jing surit hi te haba pidan jing surit tin sngosen ap bat kungta ter kakam jong pi kan salong te khulei sibon na suya thu ya pi ka le sol kaba ki ai ki media kumne pi suya pule la sai ki baro ki kot khubor baro ki media kin setip whatsappnya ye ki kot khubor bong dak ki lak ki wan man ki tu ki ki chat channel ki ba ki briu ki no ki thok ki sukor sim ye kan ka kam ai khubor ho pa ba ka ka kam kentang ka bo blei wa thung yang ni bang ni thu ka hok in ka mai ka hok in kren ka hok ta kamut ba kalong ka jing mentoy bubun ubalang hakan ke percaya. Kalau tang kini kita ni bak niat yang sempat rasai menit kublai sebut. Banyo iki kubon baman kesni, sumhawan subscribe ke channel Unong Yelang News. Kublai